Kublai pi baro ngi priang so bhai pi shakotop khobor minta ka janmit. Shoban pai shiki khobor ki bamria ngi shoban pai shiki khobor ngi ne pet choi ki mat ki bokongsan. Beli Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi ka jaka khai maulanai ne ka Diamond Bourse ka bahe tam ha ka perthai ban khai pateng ki maulanai bat ki jingdeng maulanai ha surat. Dawa ka kinhun ki nong hikai balasong thaj ya ka bai bam temmen ban pen ki ru ya ka debt come retirement gratuity na pedeng ki we. Khasi NRD block balarim tam ka Meghalaya Kaladei banyo ya ka jingkin tiu kerdan siya ka civil subdivision ongi MLA ka UDP iba Olan Singh Sun. Kakenhon kinong tem ksingkin thay na menor kilapin shokbe ikinong snap hakeleng ka jaka Meghalaya da ka jing sautanat kisur jing tem jangki. Ais ngobha ka Ultimate Legend Bikers Association da ka yeng ka badang pinch na thamai ya ka longyeng ka baduna kayo ka kot hamau sinram kum ka jing ais ngobha Christmas. Ki khobor ki babanya. Ha Gujarat Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi ula IT ya ka jingtei bathamai ka balatip kum ka Diamond Bourse ne ka jaka banya khai ki maulanai. Kani ka jingtei ka dei ka jaka trei kam ni ka corporate office hub ka bahe tam ha ka perthai ya ka balate ha surat. Kani ka jingtei kan long kum ka wei ni ki jaka banyak hai ya ki maulanai la ka long ki bampat sandur ni ki bala sandur bat kum ru ya ki jingtei maulanai. Kani ka Diamond Bourse kan dei ka bahe tam ha ka perthai bat late ya ka rukom ka juk menta ban le ya ka khai pateng ya ki maulanai bat ka jingdeng maulanai. डायमंड बोर्स के तौर पर इतनी बड़ी बिल्डिंग मिलना अपने आप में ऐतिहासिक है। आजकल आप सभी मोदी की गारंटी की चर्चा खूब सुनते होंगे। हाल के दिनों में जो चुनाव नतीजे आए उसके बाद ये चर्चा और बढ़ गई है, लेकिन सूरत के लोग तो मोदी की गारंटी को बहुत पहले से जानते हैं। Menteri Rang Bakdo Kari Narendra Modi ulapin pau ya ka jing sngokhya halor ka jing sanjor bat jing penthot ya ki lat pahara hayeng dorbar thau an parliament bat ulaong bakani ka dei shisha ka kam ka bakhya. Menteri Rang Bakdo Kari habayakren bat kawei ka kot khubor hindi ula kentu ya ki seng san hima baki dei ban kiar na ka jing pen ka la politik ya ka tei ka jingja. Namar bakadei ka ka bayadei bat ka jing shngan jong kari barok kawei. Umudi ulaong ba ulampang kayeng dorbar thau an ulapha tokit bat onsa say madan ya ka jing sala ka bayadei bat ka tei ka jingja. Onsala ban say madan. Menteri Rang Bakdo Kari umudi ulaong bakatei ka jing sanjor jang kilat pahara ka yeng dorbar thau an parliament kalong ka bas ngosi bat ka bawanra ya ka jing khuslai. Ulaong bakashnat tokit kadang pinlong ya ka jing tokit ka babanya. Ulaong badon kam ban tokit bha ya ka jing thot hakilat pahara ban lap ikilat kilinti khnang bakum ka tei ka jingja kan omja sho. Ka Meghalaya Retired Deficit School Teachers Association MRDSTA kalapin long ya ka jing ya lang Hajil Road Boys School hinnen kasngi banyakren halor bun ki jing kum ka pension debt kam retirement gratuity DCRG bat kiwe. Habakren shikilat pathai khubor hadin ka jing ya lang President ka MRDSTA ibaet nongsiang ilaong baka sorkar kalapin kiu tangya ka DCRG jongkitu ki nong hikai ki basong that harin ka snem 8,000 khat nyo. Hakabaya day bat kani ka seng ka tho sha director jong katanat puli puthi bat dawa ban pin kiu ya katei ka ju ka jing siu shakitu ki basong that hashwa ka snem 8,000 khat nyo. Shosho iba nong siang ilaong ru baka Meghalaya ka don palat 8,000 ngot ki nong hikai ki bala syong that bat don hapdeng jengki ki bala dawa ya ka pension hakini kisan posnem bala deb. Hendrei tat hadu menta ka sorkar kampat shimi kinu kirai ki baskem. For the teachers only of 1/1/2017 up to 31st
March 2022. And so we have written to the director that he should consider also for those teachers who retired before 2017 and also for the teachers who retired after 2017. This GCRG is gratuity given by the government to the retired teachers. UMLA ka UDP na mausinram iba Olan Singh Sun ilaong ba in saya kendo ya umentri rangba ka jilla lashim snam bandawa banbu no ya ka civil subdivision ha mausinram CNRD block. Da kabaong ba ka mausinram CNRD block ka de ka CNRD block ka barim tam ha Meghalaya. Ya ka balabo nadu ka snam khat kendai spa Andrew Pawar. Iba sun ilaong ba don shibun ba ki jaka syak kindong don ki bajgai hadu kumbashi spa kilometer na Shillong. Ka jinglong jong kalinti singkin ru kalong ka bajinjar bat ka pinmi shibun ki jing e ikibriu bikin wan shadu Shillong na benta ki kam ki bede ba katanat sorkar. Laong i MLA da ka ba binrap balada ka sorkar kan aya ka civil subdivision sya mausinram kan yarap banwan ra ka jinge jan jong ki board re kam sorkar bat ki briu. It's mixed communities of the people. We have the Garo, we have the Hajong, we have the Koch, we have the Khasi, we have the Meghalaya, and so many communities. And it is very far from the remote areas to come to Shillong. It is 100 kilometers away. More or less where Monsoon block is bordering Bangladesh. And those people who are residing in the Bangladesh border is very difficult. They are suffering hardship. Coming for a small thing, coming to Shillong or coming to is very, very difficult. So if we can set up, if the government grant a civil solution, Muslim, bring the administration closer to the people, and of course I can see a better development, a good development. Bun ba ki briu kin thup na du ki bedang khinna hadu ki rangba ki timmen kisan kilayashim benta ha ka Viksit Bharat Sankalp Yatra balapin long hamai rang hinin kasngi. Ka jingtmu jong katay ka yatra ka long banpin long ya ke India kari ka bakiw bha kat ha usnem 8,000 saw phohnyo. Bat ya katay ka yatra lapin long hakeleng ka jilla na ka benta banpin long ya kibriu bikin sngot ho shapang ka jingmantoy ka bakiyo na lingba ka ni ka scheme jong ka sarkar pedeng. Bat banpin rong kirteng ya kinong yo jingmantoy hapok ki scheme ba pher. Kinong yo jingmantoy ki balay shim benta ha katay ka program ki lapin pawi ki jing sngo jong ki halor ka scheme ba pher bat lapin tre kam da ka sarkar bat kumno bakila ban long ban yo jingmantoy na ka benta jong ki. Selain tiba lalu di api dengan teksia sehat mentah penjuru dari Meghalaya makalian ke departmen kepentingan kita. Prime Minister ini dari India ini Sri Narendra Modi. The idea of ini yang bahkan terkenal baru dari India. Dan ini saat ini isu di Longjing Loser dan ini adalah Longjing sistem baru di India. Dan tentang ini yang bahkan sistem lagi mentoy ini yang ikat dengan bertentu lagi mangkaro dan dari kan nyomu isu puram nak entah kene kepenyarap sangka. Haba kinong tem ksing kidei ki kinthei ha kasur tiet ksing ka basngau tanat kidei ki kinthei ki latiet ya ka ksing bakun thop nadu ka ksing padya ka ksing shinrang lani ka ksing kinthei bat ka balapin mi ya kasur ka basngau tanat ka bapindap ya ka jaka baro ka we ka kunhun na minor group ka balalong ka kunhun ka badon prangot ki kinthei ki batem ksing naka jilla ki layashim benta ha ka program ba pher bat layo I kitei ki kinthei ki badai ki nong tem ksing tenrai ha rilom khasi kani kalong ka khubor Hoi haba ki nong tem ksing ki long bat chenrang bat kenthei ni ap khmi lenti ban yo sngowi ki sor basngo tenat ka sor basngo tenat na ki jing tem ya ki ni ksing kala kring ki jing mut jing perkhat bat kita ki ba penni ya kita ki sor kin dai tam chenrang rei bat ki kenthei ru pumjo ka kenhun ki nong tem ksing ka minor group kabalong ka kenhun tem ksing jong ki kenthei kelas dang ban shim ya ka ni ka kam namar ka jing e jong ki ya ki sur tenrai ringkat karyam tenrai kani ka kenhun kelas yeshim benta habon ki program ha kajela
kiksing omtang makipinni ya kisor na kabenta kita masa hindi kilongru ban khots ngo bahaya ki breu sha kini kita masa. The group, it was actually formed in the year 2022, but it started out as a group of friends sitting together and just playing along some music and singing, and then it just developed to something. It just developed into this group like this, and then now we're here as a group and as a whole. Kinong tem ya ki jing tem sor bat kiksing ki dei ki thei samla ki ba e ya ki jing tem ten rai kaput ketem kadai kepala su thi bha ha ka jing em jong ki khasi wat la kim don ki jaka ai jing hi kai be dei ba ketem kaput ha ka ni ka liang hen rei kalong ka ek ba pen e ya ka jing sngur ka jing itanat bat ka jing tebet ha ka liang ketem kaput. Euro report DD News Meghalaya. Habayay beteng ye ki kam jong ki jingle jing is na na kabenta ki tu ki baduna ha kayo kakot ka kunhon jong ka the Ultimate Legend Bikers Association tulba hinin kasngi kala IT ya ka yeng kabala penshna na kabenta ka wei ka long yeng ka baduna ha kayo kakot bat katei ka long yeng ka dei jong ikong larita nongbet hawa maupat mausenram CNRD block East Khasi Hills district. Yakatay ka yeng la pensnada katulba lingba ka jing no sanyang balayo nakidukot jong ki kinhon bat nakiriushiment ki bakwa ban no sanyang sheki kambabha. Hashwaban penlong ya ka program hawa maupat katulba kala penlong ya ka jingnya ya ki thuk ni ka Christmas caroling kam charity program ya ka balas dang na sit Central Library Shillong bat pinkut pat hashnong wa maupat hakabada ki spa ngut ki dukot kilay shimbenta. Habekran hakatay ka jingelang iba rishans kem nongrum President Jong Katulba ilapintip bakaday hausnem 8,000 arpho bakani ka kinhon kalaray banya no sanyang nakabenta kibru ke buduna hakayo kakot dakba pinchna ka way ka yeng manla usnem bat kani ka long ka job watla don bun ki jing e hakalyang kapisa. Ni kum kaseng ni layaj mentala shipos nem ye namar hakipor ki bamen shwa bangin sa thau ye kani kasen kaseng ki ni berbor ni sai balik kai na koi ke caka bat pandek right sotenak pramangi henrei ni syamba kita ki ge bro khoi kilong tang ki bapen sotenak ini Apeng kicing perkhat kinong yalam kitongi kibah khmat ila dei balle ai ne ila dei bandon pertalam haka imlang salang habang ipej sak imlang salang kitongi ni kikun sama ipej hak imlang salang kilong yin long sem ni sibun kidon apeng kicing jinjar kicing kerdo. Hapdeng ka jing penkret na kabenta ka ayom lekmen ka Ribhoy Christmas Committee kelas dang ye ka jing rakhe Christmas bat snem thamai ha Ribhoy district dakba play ka yeng Christmas min ha ka skisa jan. U MLA jong ka nongpo constituency iba Mirrelbon sim ila play pat ba ya katay ka jing rakhe. Ya ka balas snok tilang de kinong yalam balang bat de kidukot jong ka Ribhoy Christmas Committee. Kumshi benta jong ka jing rakhe la samru ikinep shekilong yeng ki baduk kum ka jing ais ngobha Christmas. Baga jing rakhe Christmas kalong khamtam na ka benta ki baduk ki barangli na ka benta ki basha ki batngan na ka benta ki bomiolat kemen ni ka Christmas ka di na ka benta jong kita. Ni rakhe man gasnem ni jukun mau lagi ni haying lagi ni ring mane lagi dan mentap genre bunga kwa ban persno ki dong persno to ai bunga Christmas dengan snem arjar ar ulai kan long na ka benta jong gitu kilong ying kilong sem ki family ki bamat ki jingpang ki jing sitong ki bomwa la ai bi jing duai ki jing ni la ne bagi yo kalat bagi le ye kendu iki ban persno persna Mintapat inyepet ya ka jinglong jingman ka sunbeneng. Ka jingshit kalong khat pra point pra degree Celsius bat ka jingkriat kalong hinyo point pra degree Celsius. Ka jingskam ka haw kalong laiposan na ka shispa min step bat sanpo ar na ka shispa janmet.
kasun benengkan rang haman ki jaka. Shaben poi shakabakut jong katup kubor ngin yapet biang sa shisin ikimat ki bakongsan. Beliau Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya jaka khai maulenai ni ka Diamond Boss kabahek tam ha kaperthai banyak khai patengi ki maulenai bat ki jingdeng maulenai hasurat. Dawa kekenhun ki nong hikai bala syong that ya kabai bam temen ban pen kiuru ya ka debt comes retirement gratuity na preng kiwe. Khasi NRD block balarim tam ke Meghalaya ka day banyo ya ke jingkin tiu kedan syaka civil subdivision ongi MLA ke UDP iba Olan Singh Sun kakunhun kinong tem ksing kentay na menor kalapin shopbit ikinong snap hakaleng ke jilla Meghalaya da ka jing sotanat ki surgery tem jongki. Ais ngobha ka the Ultimate Legend Bikers Association ka yeng badang pinch na thamai ya ka long yeng baduna ka jing yo kot hak hamau sanram kum ka jing ais ngobha Christmas. Te parlok kat tungi lapoi syaka bukut jong ka thup khubor jingi menta ka janmet hadu benginde syambyang la shai kaski kublai.